Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. The mighty presence of God is in this place. Ka jingdon ryngkat kaba khraw ka jong U Blei ka don ha kane ka jaka. The place that we are in this evening. Ha kane ka jaka ba ngi don ha kane ka janmiet. This is the holy sanctuary of God. Ai kan long ka jaka kaba kyntang na ka bynta jong U Trai. Because Bible says, Ka Baibl ka ong, where two or three gets together in his name, hei ba phi ïaseng lang ar ne lai ha ka kyrteng ka jong u, Jesus has promised U Jisu u kular that he would be right there in our midst. U ong ba ngan don ryngkat hapdeng jong kita. The most important person tonight present here Uba kongsan tam ha kane ka janmiet ba don is not the preacher, ym dei u nongïalap, is not the singer, ym dei ki nongrwai, but he is the only one. Hynrei dei tang uta uwei. His name is Jesus Christ. Ka kyrteng jong u dei U Jisu Khrist. I would like you to open with me Jeremiah chapter 29, verse 11. Nga kwah ba phin plie bad nga na ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Jeremiah lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 11. This is a familiar verse, we all know it very well. Kane ka dei ka dkhot kaba ngi ju pule bha man ka por, ba nga ngeit ba phi tip ïa kane ka dkhot. But tonight we are gonna meditate upon it. Hynrei ha kane ka miet ngin ïa khmih kham bniah ïa kane ka bynta. Bible says, Ka ktien ka jong U Blei ka ong, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Naba nga tip ïa ka jingmut kaba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Plans to prosper you and not to harm you. Ki jingmut jong ka jingsuk keiñ te ym ïa ka jong ka jingsniew. Plans to give you a hope and a future. Ban ai ïa ka jingkyrmen ïa phi ha ka por kaba kut jong phi. This is a wonderful promise of God for his people. Kane ka dei ka jingkular kaba khraw ka jong U Blei na ka bynta ki briew ki jong u. And many of us, we know these words by heart. Bad bun na ngi ngi la long kiba la lah lyndet ïa kane ka dkhot keiñ. We know God has plans for everybody, big or small, seated in this place. Ngi tip ba U Blei u don ïa ka jingthmu kaba khraw naduh iba rit haduh kiba heh kiba shong ha kane ka jaka. But the problem is this. Hynrei ka jingeh ka dei kane. We know God has a plan. Ngi tip ba U Blei u don ïa ka jingthmu. But we do not know what plans God has for our lives. Hynrei ngi ngim tip pat kaei kata ka jingthmu ba U Blei u don na ka bynta ka jingim jong ngi. That is what we are going to discover tonight. Bad ïa kata ngin leit ban khmih bniah ïa kata ha kane ka miet. Do you want to know the plans of God for your life? Phi kwah ban tip ïa ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim jong phi? Because we do not know God's plans for our lives. Namar ba ngim tip ïa kaei ka jingthmu ka jong U Blei ïa ka jingim jong ngi. That's the reason we are so disappointed many a times in our Christian walk with the Lord. Dei namar kata ngi long ba duh jingkyrmen noh ha kata ka jingïaid lynti kum ki Khristan. And many of us, we deviate from our path. Bad bun sien ngi jah lynti noh. But God has a general plan for everybody, and He also have specific plan for every individual. U Blei u don ïa ka jingthmu kaba long kumjuh ïa baroh, bad u don ruh ïa ka jingthmu kaba kyrpang na ka bynta iwei pa iwei. But many a times, Bad bun sien, when we come in the presence of God, haba ngi wan ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, we are more conscious to know the acts of God rather than the mind of God. Haba ngi wan ha khmat jong U Blei ngi kwah ban tip ïa ka jingleh ka jong U Blei ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei. We all know our Jesus is healer. Ngi baroh ngi tip ba U Jisu u dei u nongpynkhiah. We know Jesus is deliverer. Ngi tip ba U Jisu u dei u nongpyllait. There is no doubt in it. Kam don ka jingartatien nangta. But still we are only concerned about the acts of God. Hynrei ngi pat ngi ïai pyrkhat beit tang ïa kata ka jingleh ka jong U Blei. But whereas God has a greater plan than this. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi U Blei u don ka jingthmu kaba kham khraw ban ïa kane. God wants everybody to be God conscious, and we should be conscious to know the mind of God. U Blei u kwah ba ngi iwei pa iwei ngin sngewthuh ïa ka jingthmu bad ka jingpyrkhat ka jong U Blei. See, Moses knew the mind of God. U Moses u tip ïa ka jingpyrkhat ka jong U Blei. The children of Israel were concerned about the acts of God. Hynrei ki khun Israel pat ki don, ki kwah ban tip ïa ka jingleh pat ka jong U Blei. If we only tonight understand the mind of God, Lada phi lah ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha kane ka miet, I tell you, you are gonna walk in victories and victories from this day forward. Nga kwah ban ong ïa phi, phin ïaid la ka jingjop naduh kane ka sngi. I have titled my message tonight, La buh ïa kane ka phang ha ka jingkren ha kane ka miet. Discovering your destiny. Ban sngewthuh ïa ka lawei ka jong phi. Discovering your glorious future that God has designed for you. Ne ban wad ïa kata ka lawei ka jong phi ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi. How can I discover God's plan for my life? Kumno nga lah ban wad ïa kata kaei ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim jong nga? We can only discover by knowing who our God is. Ïa kata phi lah ban wad dei tang lada phi tip ba U Blei u dei uei. And this has been very well explained to us by Christ Jesus. Bad ïa kane la batai da kaba suk bha da U Khrist Jisu. You know, when Jesus was on this earth, Mynba U Jisu u don hangne ha ka pyrthei. You know, he was spending time with his disciples. U pynlut ïa ka por bad ki synran ki jong u. He was giving powerful teaching on prayer to his disciples. U ai ïa ki ka jinghikai kaba khraw shaphang ka jingduwai. See, prayer is one of the tools through which you can understand the plans of God for your life. Ka jingduwai ka dei kawei na ki atiar ba phi lah ban sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. So Jesus was teaching his disciples concerning prayers. Bad U Jisu u hikai ïa ki synran shaphang ka jingduwai. You know, one time the disciples of Jesus came to Jesus and they asked Jesus, "Master, teach us to pray." Ha kawei ka por ki synran jong U Jisu ki la wan ha U Jisu ban kylli, ban ong ïa U Jisu, Trai, hikai ïa ngi kumno ban duwai. And Bible says in the gospel according to Saint Luke chapter 11 verse 2, Jesus said, "You should pray in this manner." Bad katkum ka gospel jong u Lukas lynnong ba 11 dkhot kaba 2, ba U Jisu u ong phi dei ban duwai kumne. Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done. Ko Pa uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, to wan ka hima jong me, to long ka mon ka jong me. So Jesus taught his disciples. Ba U Jisu u hikai ïa ki synran. This is called the first dimension of prayer. Kane ka dei ka bynta jong ka jingduwai kaba nyngkong. You know, coming to God, approaching God as Father. Ban wan ha khmat jong U Blei kum, ban ong ïa U Blei, ko Pa. And then Jesus continued his discourse on prayer. Bad kumjuh ruh U Jisu u dang ïai bteng ïa ka jinghikai shaphang ka jingduwai. He was teaching about persistent prayer. Bad ka jingduwai kaba man thait shuh u dang hikai ïa ki. In the same chapter, verses 5 through 8 onwards. Bad ha kajuh hi ka lynnong, dkhot kaba 5 haduh kaba 8. So Jesus gave an example. Bad u ai ïa ka nuksa. Example about prayer. Ka nuksa shaphang ka jingduwai. In that example, Jesus used an illustration of a man. Bad ha kane ka nuksa u pyndonkam shaphang jong uwei u briew. There was a man. Ba u la don uwei u briew. And in the midnight, his friend came to his house. Ba uta u paralok jong u u wan ha ka por mynmiet. And when a guest came in his house, he had nothing to offer to him to eat. Bad haba u wan uta u paralok jong u ha ka shiteng synñia, um don ei ei ïa kaban ai ïa uta u paralok jong u. So what did this man do? This man went to another friend in his neighborhood. Ba une u briew u la leit sha uwei pat u paralok jong u ba don ha marjan jong u. It was midnight there. Ka la dei ka por shiteng synñia. So his friend told him, Ba uta u paralok u ong, "I am sleeping. Nga thiah, nga ïoh thiah. My children are on my bed with me. Ki khun jong nga ki don lem ha ka jingthiah lem bad nga. I cannot wake up now to help you." Ngam lah ban khie ban ïarap ïa phi. But this man persistently started requesting him. Hynrei une u briew u ïai khot, ïai khot ïa u. And then Jesus said, Ba U Jisu u ong, because he persistently requested his friend, and because he was his friend, he woke up and he gave some food for his guest. Namar ba u ïai khot, ba u ïai khot ïa uta u paralok jong u, bad u, namar lada um lah, um kwah ban ïoh ruh, namar ba u dei u paralok, u khie bad u ai ïa ka bam ïa u. You know, through this, Jesus was teaching about the second dimension of prayer. Bad lyngba kane U Jisu u hikai ïa ka bynta kaba ar ha ka jingduwai. Approaching God as friend. Ban wan ha khmat jong U Blei kum ki paralok. See, in the first dimension, you approach God as Father. Kaba nyngkong ka dei ba wan ha khmat jong U Blei, ban ong ïa U Blei ko Pa. As being a good father, he meets the needs of our life. Namar ba u dei u kpa uba bha, u ai ïa ka jingdonkam jong ka jingim jong ngi. In the second dimension of prayer, we need to approach God as friends. Bad hynrei ha ka bynta kaba ar ngi dei ban wan ha khmat jong U Blei kum ki paralok. You know, friend is one who can share the deep secrets of his heart. Bad kita ki paralok ki dei kata kein ba phi lah ban ïathuh ïa kaei kaei ka jingbuhrieh jong ka dohnud ka jong phi. So when you make God your friend, he will share with you the deep secrets of his heart to you. Bad lada phi pynlong ïa U Blei ba dei paralok jong phi, U Blei un sam ha phi ïa kiei kiei kiba la buhrieh kein. You know, as a friend, he will walk with you. Kum u paralok un ïaid lem bad phi. As a friend, he will never leave you. Kum u paralok un ym ïehnoh ïa phi. As a friend, he will comfort you. Kum u paralok un ïarap ïa phi. But there is another dimension of prayer. Hynrei ka don pat sa kane kawei kawei pat ka bynta. And that's what I want you to ponder upon it. Ha kane ka por nga kwah ba phin sngewthuh. And that's what I'm gonna teach about it to you all this evening. Bad ha kane ka janmiet nga kwah ban hikai ïa phi shaphang jong kane. Then in the same book, chapter 18, Bad ha kajuh hi ka Gospel jong Lukas. Jesus again taught about prayer. Ha ka lynnong kaba 18 U Jisu u hikai biang shaphang ka jingduwai. Chapter 18, verses 1 through 8. Ha ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba, Now Jesus spoke, haduh kaba 8. Jesus spoke a parable about a prayer. U Jisu u ai hangne ïa ka nuksa shaphang ka jingduwai. Now Jesus is in that parable he used, he said there was a widow lady. U Jisu haba u ai ïa ka pharshi u ong ka la don kawei ka riewkynthei. And she was a victim of injustice. Bad kane ka la long ka jingshah ha ka saja da kaba ym dei kein. And she wanted justice for her life. Bad ka kwah ïa ka jinglong hok ha ka jingim ka jong ka. So she went to the judge of that city. Bad ka la leit ha uta u nongbishar jong kata ka ri. In that parable, Jesus said that judge was a wicked judge. Bad hangne la ïathuh ha kane ka pharshi ba une u nongbishar u long nongbishar bymhok. He did not honor man, he did not fear God. Une u bym burom ïa ki briew ne lymne u burom ïa U Blei. But still this woman every day used to go and ask verdict in her favor. Hynrei kane ka briew man ka sngi ka ju leit ban ong ban to bishar hok ïa nga. And that judge got so frustrated. Bad une u nongbishar u la bitar haduh katta katta. A day came. Haduh ka poi ka sngi. He pronounced justice in her favor. Ba u pynbna ïa ka jingbishar ha ka jingim ka jong ka. Then Jesus made a profound statement. Kane ka dei ka ktien kaba la kren. Jesus said, when this wicked man can pronounce verdict in our favor, how much more our righteous judge, God the Father, can pronounce justice in your favor. Ba une u nongbishar u bymhok, lada u bishar hok ïa kane ka riewkynthei, katno tam eh ba uta U Blei uba hok lei un bishar ïa kaba dei ha ka jingim ka jong phi. See, approaching God as our judge almighty. Bad kane ka dei ka bynta kaba lai ba ngin wan ha khmat ka jong U Blei kumba U Blei uba u dei u nongbishar kein. But very rarely we come to God as judge. Hynrei ngi duna eh ba ngin wan ha khmat jong U Blei ba U Blei u dei u nongbishar. We often come to God as God. Barabor ngi wan ha khmat jong U Blei ban ong U Blei te u dei U Blei. I know some of my friends, they pray to God as darling and a father. Nga tip ki don ki paralok jong nga ki duwai sha U Blei ban ong me dei u ba ïeit jong nga, ba me dei u kpa jong nga. You know, some people come to God as friend. Ki don ki briew kiba wan ha khmat jong U Blei kum ki paralok. But very few people have an understanding that we can also come to God saying, "Holy Judge, I come in your presence in the name of your Son, Jesus Christ." Hynrei tang khyndiat eh ki briew kiba lah ban sngewthuh ïa kane ban wan ha khmat jong U Blei ban ong, A Blei, me dei ma me u nongbishar uba hok kein. But one thing I want to tell you. Bad kane kawei nga kwah ban ong ïa phi. When you operate in this third dimension of prayer, Haba phi wan ban duwai ha kane ka bynta jong kaba lai. Make sure, dear people of God, To tip ïa kane ko ki briew ki jong U Blei. Your garments are washed by the blood of Jesus. Ba ïa ka jaiñkup jong phi la long ba la sait da ka snam ka jong U Jisu. You enter into the most holy place asking God to execute justice in your favor. Namar phi rung ha ka jaka kaba kyntang ba phi ong A Blei to bishar bad kata ka jingbishar kan long halor jong nga. The God has great plans for everybody seated here. U Blei u don ïa ka jingthmu na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba shong ha kane ka jaka. But remember, Hynrei to kynmaw. We have our arch rival. Ngi don pat u nongïaleh. We have an enemy. Ngi don u nongshun. Who would always come and who would try to stop your blessings. Ba barabor un wan ban pynsangeh noh ïa ka jingkyrkhu na ka jingim jong phi. Who would try to bring obstacles in your path so that you cannot enter into your destiny. Ban wanrah ïa ki dieng pyngkiang ba kumta ba phin ym lah ban poi sha kata ka jingthmu ka jong phi. Say, that is the point. Dei namar kata ka point. That is the point. Kane ka dei kata ka point. You got to realize, Ba phi hap ban sngewthuh. Our battle is not against the flesh and blood. Ba ka jingïaleh jong ngi kam dei ïa ka doh bad ïa ka snam. Our battle is against the principalities of darkness. Hynrei ka jingïaleh jong ngi ka dei bad ki hima bad ki bor jong ki jingdum. Our battle, we do not fight with our own strength and wisdom. Bad ïa kata ka thma ka jong ngi ngim ïaleh hi da ka bor jong ngi ne ka jingstad ka jong ngi. Our battle belongs to God Almighty. Ka thma jong ngi kam dei ka jong ngi, hynrei ka dei ka jong U Blei. So that is the point. Dei namar kata ka bynta. When you know devil is stopping you to enter into your destiny, Ba phi sngewthuh ba u Soitan u khang ïa phi ban poi sha kata ka jingthmu kaba That is the time. Jong phi. That is the time. Bad ha kata ka por. You come to God as judge. Phi wan ha khmat jong U Blei ba U Blei u dei nongbishar. Hallelujah. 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 If God is a judge, U Blei u dei nongbishar. Then there has to be a courtroom also. Bad kaba mut ka dei ban don ruh ka court kein. And Bible says this. Ba ka Baibl ka ong. In Daniel chapter 7, verses 9 through 10. Ha ka kitab Daniel lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 9 haduh 10. You know, Daniel says in verse 9 that I saw a throne and I saw Ancient of Days. That means God the Father seated on that throne. His hair is as white as wool, and it describes God there. Bad hangne u Daniel ha ka lynnong kaba 7 u ong ba nga la ïohi ïa kata ka khet bad ba uwei uba na mynhyndai kulong u la shong, la ka jaiñkup jong u ka la long kaba la lieh kum ka ïor. But the last part of verse 10, Hynrei ka dkhot kaba 10 kaba khadduh hangto ka ong. Bible says the court was seated and the books were open. Ba ka ong hangta ba ka jingbishar ka la long bad ïa ki kitab la plie. Now I want everybody. Bad mynta nga kwah baroh ma phi. I want you to imagine the courtroom. Nga kwah ba phin peit ïa ka ïing bishar. Judge is seated. U nongbishar u shong. Books are opened. Ki kitab la plie. And remember also in the courtroom, Bad kynmaw ruh ha ka ïing bishar. there are advocates. Ki ju don ruh ki pleader. So advocates are also seated there. Bad ki pleader ruh ki ju shong ha kata ka jaka. This is the vision. Kane ka dei ka jingïapaw. Not only Daniel saw. Ym tang ba u Daniel u ïohi. This is the vision Ezekiel also saw. Kane ka dei ka jingïapaw ba u Ezekiel u ïohi. This is the vision John also saw in the book of Revelation. Kane ka dei ka jingïapaw ba u Ïoannis u ïohi ha ka kitab Jingpynpaw. The vision of the courtroom of God. Ban ïohi ïa ka jingïapaw jong ka ïing bishar. And God been seated on the throne as a judge. Bad U Blei u la shong hangta ka khet kum u nongbishar. And the books were opened. Bad ki kitab la plie. And the cases were presented. Bad ïa kita ki jingmudui la wanrah hangta. Cases are your petitions. Ki jingmudui ki dei kita kiei kiei ki jingkyrmen, ki jingkyrmen ki jong phi. Cases are your destinies. Kita kiei kiei kiba ki long ki lawei ki jong phi. Hallelujah. Hallelujah. You know, I want you to understand this. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane. You know, this evening, Ha kane ka janmiet. you are seated in this room. Phi shong ha kane ka kamra. Your feet is on this carpet. Ka kjat jong phi ka don ha kane ka carpet. Physically. Ha kaba kynjat doh. But when you come in prayer to God Almighty, Hynrei haba phi wan ban duwai ïa U Blei uba khraw. in the spirit realm, Ha kaba kynja mynsiem. there is a huge shift. Ka don ka jingpynkylla. Physically, your feet is on this carpet. Ha kaba kynja doh ka kjat jong phi ka don ha kane ka carpet. But in the spirit realm, Hynrei ha kaba kynja mynsiem. you go to the courtroom of God. Phi poi ha ka ïing bishar ka jong U Blei. That's why Paul says in Ephesians, Kane ka dei kaba u Paul u kren ha ka shithi sha ki nong Ephesus. He has blessed us with all spiritual blessings. U la kyrkhu ïa ngi ha baroh ka bynta kaba kynja mynsiem. And now we are seated with Christ Jesus in heavenly places. Bad mynta ngi la shong bad U Khrist ha kiba kynja bneng. Hallelujah. Hallelujah. You know, the books were opened at the seat, and the court was seated. Ki kitab la long la plie bad ka ïing bishar ka la don. You know, I want to come to my first point. Nga kwah ban poi biang sha ka point kaba nyngkong. We all have books in heaven. Baroh ngi don ki kitab ha bneng. I want to establish the fact that we all have books in heaven. Nga kwah ban pynskhem ïa kane ka bynta ba baroh ngi don ïa ki kitab ha bneng. In these books, God's plans for your life is being inscribed. Bad ha kine ki kitab la thoh ïa ki jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim. Bible says in Psalms chapter 139 verse 16. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ki Salm 139 dkhot ba 16. The psalmist says, Ba une u nongrwai Salm u ong kane. Oh God, your eyes saw my substance. A Blei, me la ïohi ïa ka jingthaw jong ka jingjylliew ka jong nga. Being yet unformed. Ha ka por ba pat dang saiñdur ïa nga. Now listen to the second line. And it says, "And in your book they all were written." Bad ha ka kitab jong me, iwei pa iwei dkhot met jong nga la thoh. The days fashioned for me. Ha ka sngi ba la thaw dur ïa nga. When as yet there was none of them. Kumba kam pat ju don ruh kata. You know what psalmist is saying here? Kaei hangne kane ki Salm ka ong. Even before my existence. Kaba mut shuwa ba nga ngan don. Even before you were not born. Kaba mut shuwa ba phim pat shym la kha. No, God's eyes saw your substance. U Blei u la ïohi ha kaba rieh ïa phi. What does the substance means? Kaei ka mut kata? And not only he saw the substance, but says everything was written in the book. Ym tang ba la ïohi ïa ka tynrai hynrei kiei kiei baroh la thoh ha ka kitab. I believe that substance is my DNA, it is your DNA. Nga ngeit kata ka tynrai ka dei ka DNA ka jong nga bad ka DNA ka jong phi. That means this, so in simple way, Bad kane ka mut ïa kane. God knows my weaknesses. U Blei u tip ïa ka jingtlot ka jong nga. God knows my potentials. U Blei u tip ruh ïa ka jinglah jong nga. God knows my strength. U Blei u tip ruh ïa ka bor ka jong nga. God knows what I like and what I do not like. U Blei u tip ïa kaei kaba nga mon bad ïa kaei ba ngam mon. God knows what I am good at and what I am not good at. Bad U Blei u tip ïa kaei ba nga bha bad ha kaei ba nga ngam bha. God knows me better than anyone else. U Blei u kham tip ïa nga kham bun ban mano mano ki briew. God knows you better than your husband. U Blei u tip kham bha ïa phi ban u tnga jong phi. God knows you better than your wife. U Blei u tip kham bha ïa phi ban ka kurim jong phi. At times people cannot understand who you are. Lah ba ki briew kim lah ban sngewthuh uei ba phi phi long. But God knows who you are. Hynrei U Blei u tip uei ba phi phi long. And the second word says, Bad ka dkhot kaba bud ka ong, the days fashioned for me. Bad ha ka sngi ba la thaw dur ïa nga. As they were written before even my existence. Shuwa ba nga ngam pat ju long hi ruh. That simply means, Kata kaba mut, how long will I live? Katno por ba nga nga lah ban im? What assignments I am supposed to complete before leaving this world? Kaei ka jingleh nga hap ban pyndep shuwa ba ngan leit noh na kane ka pyrthei? Everything is being written in that book. Baroh la thoh ha kita ka kitab. It is written in a chronological order from your birth till your adulthood. Everything is been written about you. Bad ïa kata la thoh, la buh ryntih naduh ka por jong ka jingkha bad haduh ka por jong ka jingleit noh ka jong phi. And his plan for your life is prosperous plan. Bad kata ka jingthmu ka jong U Blei ka dei ka jingthmu ïa ka ban man bha ïa phi. It is glorious plan. Hei ba ka burom kan long kaba dap. See what all is found in that book. Kaei kaei ba shem ha kata ka kitab. Your destiny is being found in that book. Ïa ka lawei ka jong phi la shem ha kata ka kitab. Your purposes are found in that book. Ka jingthmu ka jong ka jingim jong phi la found. Your assignments are found in that book. Ki jingleh ki jong phi la. This book, only individuals do not have this book. Ym dei tang ki khyndiat ki, tang ki briew marmet kin don ïa kane ka kitab. Every church have their own books. Baroh ki balang ki don la ki jong ka kitab. Every nation have their own books. Baroh ki ri ki don la ki jong ka kitab. Every city that have their own books. Baroh ki nongbah ki don la ki jong ka kitab. Everything that have eternal purposes attached to it. Baroh ki jingleh la buh ha kata ka kitab. There are books in heaven regarding them. Ki don ki kitab hapoh bneng namar kata. God has a plan for your life. U Blei u don ïa ka jingthmu namar ka jingim jong phi. I know some of you know God's plan for your life. Nga tip hangne khyndiat ki briew ki tip ïa kaei kaba U Blei u thmu namar jong phi. And God has revealed that plan through prophecies. Bad U Blei u pynskhem ïa kata ka jingthmu jong u lyngba ka jingïathuhlypa. God has revealed that plan to you through dreams and visions. U pyni ïa kata ka jingthmu jong u lyngba ki jingphohsniew bad lyngba ka jingïapaw. God has revealed that plan through the revelation of His word. U ai kane ka jingthmu ha phi lyngba ka jingïapaw jong ka ktien ka jong U Blei. Remember, this plan, God will not reveal it to you all at once. Kynmaw ba kane ka jingthmu ka jong U Blei, U Blei ha shisien hi un ym pyni lut ïa phi baroh. But God will reveal this plan one thing at a time. Hynrei U Blei un pyni ïa kawei ka bynta ha kawei ka por. And when you obey and take one step of faith, God will reveal another plan for your life. Bad haba phi kohnguh ïa U Blei, haba phi shim pat ïa kata ka sienjam ban kohnguh, U Blei un sa pyni ïa phi pat kawei pat ka sienjam, kawei pat ka jingthmu. But it is important for you to know what is in your book. Hynrei kane kawei ka dei phin tip kaei ba don ha ka kitab jong phi. Because if you do not know what is in your book, Lada phim tip kaei ka don ha ka kitab jong phi, you will mess up with your life. Phi lah ban pynkulmar ïa kata ka jingim jong phi. You will jump from here to there. Phi lah ban shah nangne bad shathei. You will move around and round and round and round and will never make to the destiny that God has designed for your life. Phi lah ban shang na shane bad shathei bad shawei. Hynrei phin ym lah ban pyndep pat ïa kata ka jingthmu ba U Blei u la buh namar ka jingim jong phi. Why it is important? Balei kane ka long kaba kongsan? Because if you know God's plan for your life, Kane ka dei ka jingthmu ka jong U Blei namar ka jingim jong phi. You will be more responsible. Phin long ki briew kiba kitkhlieh. You will be more responsible to do the things of God. Haba phi tip ïa ka jingthmu ka jong U Blei, phin long ki briew kiba kitkhlieh ban leh ïa ka kam ka jong U Blei. Responsible to take every decisions. Ban shim ïa kano kano ka rai. See, one time what happened? Shisien ka sngi kaei kaba jia? You know, Jesus came to Peter. U Jisu u wan ha u Petros. And Jesus said to Peter, Bad u Jisu u ong ïa u Petros. Simon, Simon. U ong, Simon, Simon. You know, Satan has asked me to shift you as a wheat. Ba u Soitan u ong ba u pan ïa me kum uta u khaw. But I have prayed for you. Hynrei nga nga la duwai ïa me. That your faith may not fail. Ba ka jingngeit jong me kan ym artatien. So what Jesus is telling Peter? Kaei ba u Jisu u ong ïa u Petros? Peter had a glorious, glorious destiny. U Petros u don ïa kata ka lawei kaba khraw bad kaba khraw eh. See, God had a great plan for Peter. U Blei u don ïa ka jingthmu kaba khraw namar u Petros. If Peter would have known his plans for his life, Lada u Petros u la tip lypa ïa ka jingthmu ka jong u. And if he would have obeyed God, Ïa ka jingthmu ka jong U Blei, u la kohnguh ïa U Blei. We do not know what Peter would have done. Of course, Peter did great exploits for God's kingdom. Hooid, u Petros u la leh kiei kiei kiba khraw na ka bynta ka hima ka jong U Blei. When Jesus said, "Satan have asked you to shift you as a wheat." Haba U Jisu u ong ïa u Petros, ko Petros, Soitan u pan ïa me kum uta u symbai, kum uta u khaw. In the original Greek text, this means this way. Ha ka kyntien kaba janai hapoh ka ktien Greek ka ong kumne. He said, "Satan has demanded you to put you on trial." Ba u Soitan u pan ïa me ba men don ha ka jingbishar. You know, Satan wants you to test you. Ba u Soitan u kwah ban tynjuh ïa me. And he sees if Peter falls in that test, Bad lada me rem noh ha kata ka jingtynjuh, then Satan can go to the courtroom of God. Ba u Soitan u lah ban leit sha kata ka ïing bishar ka jong U Blei. And he would tell God, Ban ong ïa U Blei, "Though you have great plans for this man, Hooid, me don ka jingthmu kaba khraw na ka bynta une u briew, but this man is a failure." Hynrei une u briew u long ba rem. In the courtroom, there are legal wars goes on. Ha kata ka ïing bishar kan don ka jingïaleh kaba long ha ka aiñ. And you may ask me, "Pastor, on what basis are you saying this?" Ba phi lah ban ong, "Pastor, kumno phi lah ban ong ïa kane?" See, have you read the book of Job? Hato phi la pule ïa ka kitab jong u Job? In so many chapters, Job, he says, "I have presented my case before you, O God." Ba bun bah ka bynta u Job u ong, "A Blei, nga wanrah ïa ka jingmutui ka jong nga ha khmat jong me." You know, one time Bible says, in the throne room of God, Ka Baibl ka ong ha shisien, ha ka ïing bishar ka jong U Blei, Satan also came and presented himself before God. Ba u Soitan ruh u wan bad u pyni ïa lade ha khmat jong U Blei. And then God asked Satan, "Have you seen my servant Job?" Bad U Blei u kylli ïa u Soitan, "Me la ïohi ïa u shakri jong nga u Job?" And Satan said, "Yes, I have seen." Bad u Soitan u ong, "Hooid, nga la ïohi." Now Satan and God the Father, they're having conversation. Ba ka don ka jingïakren hapdeng u Soitan bad U Blei U Kpa. And Satan says to God, Bad u Soitan u ong ïa U Blei, "You have blessed him, that's why he's so loyal to you. Namar ba me la kyrkhu ïa u, dei namar kata u long uba ïaineh bad me. Take away all his blessings and he will curse you to death." Shim noh baroh ïa ki jingkyrkhu, un tim ïa me haduh ka jingïap. And God said, "Okay, I remove the hedge of protection. Bad U Blei u ong, "Hooid, to ngan weng noh ïa ka kti ka jong nga. But do not touch his life." Hynrei wat ktah pat ïa ka jingim ka jong u." And you all know the testing of Job started. Bad baroh phi tip ba ka jingtynjuh ka jong u Job ka la sdang. But thank be to God. Hynrei ainguh pat ïa U Blei. Job stood firm in his testing. Ba u Job u la ïaineh ha kata ka jingtynjuh ka jong u. But what happened in the case of Peter? Hynrei kaei kaba jia pat kaba ïadei bad u Petros? Peter failed in his test. Ba u Petros u la long noh uba rem ha ka jingtynjuh ka jong u. Peter failed in his test. U Petros u la long uba la rem ha ka jingtynjuh ka jong u. There are many people seated here tonight. Ba bun bah ha kane kiba shong ha kane ka jaka. Many a times we have failed in our test. Ba phi la long noh kiba la rem ha kata ka test ka jong phi. But I have come to tell you, Hynrei nga wan hangne ban ïathuh ïa phi. Let your heart not be troubled. Wat ym ai ba ka dohnud ka jong phi kan khih phalok. Though Peter failed in his test, Oh, u Petros u la rem noh ha ka jingtynjuh. Though you have failed in your test, Ïoh phi ruh phi la long ba la rem ha ka jingshah tynjuh. In that courtroom, Ha kata ka ïing bishar, we have a glorious, merciful advocate. Ngi don uta u nongïasaid uba khraw na ka bynta jong ngi. His name is Jesus. Bad ka kyrteng jong u long u Jisu. Hallelujah. Hallelujah. See, Bible says in Revelation, Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kitab Jingpynpaw, our accuser, Satan, day and night, 24/7, he accuses us. Ba u nongmudui jong ngi, 24 kynta miet bad sngi u leit ban mudui shaphang jong ngi. He says, "This sister is not good. Bad u ong, ine i kong i long bym long. This brother is not worthy. Ine i bah ine bym long. He has this all weaknesses. Oh, ine i don ïa kata ka jingjuna. Oh, she cannot come up in her life." Oh, ma ka kam lah ban jop ha ka jingim jong ka. Every time he accuses. Man ka por u ïa mudui. But there is another advocate. Hynrei don pat sa uwei u nongïasaid. Jesus Christ. U Jisu Khrist. And Bible says, Ka Baibl ka ong, day and night, miet bad sngi, 24/7, 24 kynta, he is praying, interceding on our behalf. U duwai bad u ïasaid na ka bynta jong ngi. He is fighting our case. Bad u ïaleh ïa ka, na ka bynta jong ngi. He is saying, "Oh, just God, no, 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 no. Though she was weak, but now she is my daughter." Bad u ong, ko nongbishar bahok, hooid, kane ka khun ka long kaba tlot, hynrei mynta ka la dei noh ka khun jong nga. Previously she was walking in her flesh, but now I am her strength. Mynshuwa ka ïaid ha ka doh, hynrei mynta nga nga dei ka bor jong ka. Give her another chance, oh God. To ai biang ïa ka sa shisien ka lad. Give her another chance. Ai lad biang ïa ka sa shisien. I believe this is what Jesus would have done for Peter also. Nga ngeit kane hi kaba u Jisu u la leh na ka bynta u Petros. That's why Jesus said, "I have prayed prayed for you. Dei kata ba u Jisu u ong, ko Petros, nga la duwai na ka bynta jong me. That you may not fail. Ba phi lah ban ong ngam But when you come back to faith, strengthen your brothers. Kynmaw ba u ong ba kynmaw ko Petros, ba me wan phai biang sha ka jingngeit, pynkhlaiñ ïa ki para ki jong me. See, everybody seated here. Baroh kiba shong ha kane ka jaka. You know, if your life is kingdom purpose, Ba ka jingim jong phi ka long na ka bynta ka hima jong U Blei. you will find yourself in the same scenario. Phi ruh phin shem ïa lade ha kajuh hi ka bynta. You know, there are many people here tonight. Ba bun bah ki briew ha kane ka miet, ha kane ka jaka. You see that you are unable to move forward. Every doors of blessings for your life is closed. Ba phi ïohi ba phim lah ban ïaid shakhmat, ba baroh ki jingkhang jong ka jingkyrkhu ka long kaba khang na ka bynta jong phi. You feel as though your family is on a losing side. Phi ïohi ba ka longïing jong phi ka don man ha ka jingshah rem. You see series and episodes of sickness in your families. Phi ïohi ki jingpang na kawei ki jingpang sha kawei pat ka jingpang. That is stopping you and your family to enter into God designed destiny. Bad kata ka pynsangeh bad ka khang lad ba phin poi sha kata ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta jong phi. Because Satan, our arch rival, is stopping. Namar ba u Soitan, u nongïaleh pyrshah jong ngi, u khang ïa kata. He is stopping us to enter into it. U khang ïa kata ba ngi ngin ym poi sha kata ka jingthmu. But remember one thing. Hynrei kynmaw ïa kane. You and I are here to fulfill the will of God that is inscribed in that book. Phi bad ma nga ngi don ha kane ka jaka ban namta ban pyndep ïa kaei ba la thoh ha kita ki kitab. We see another verse in Hebrew chapter 10, verse 5 and 7. Ngin ïa peit pat sa kawei pat na ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei na shithi sha ki nong Hebru, lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 5 haduh kaba 7. In this verse, Jesus is prophesying about himself. Ha kine ki dkhot u Jisu u ïathuhlypa shaphang ïa lade. Now he said, Jesus is saying, therefore when he came into the world, he said, sacrifice and offering you did not desire, but a body you have prepared for me. Naba kumta haba u wan sha kane ka pyrthei u ong, ïa ka jingkñia bad ïa ka jingainguh mem shym la mon, hynrei ïa ka met me la pynkhreh, me la khreh ïa nga. Jesus said, you have prepared a body for me, O God. U Jisu u ong, me la khreh ïa ka met na ka bynta jong nga. In another word, Jesus is saying, God, in order to give me a body, you chose a nation. Bad ha kawei pat ka bynta nga lah ban ong ïa phi ba ong, A Blei, ba men ai ïa nga ka met, me jied ïa ka ri. And out of that nation you chose a virgin. Bad na kata ka ri me jied pat ïa ka theisotti. And you impregnated that virgin. Bad me pynarmet ïa kata ka theisotti. And you used her womb to create a body. Bad me la pyndonkam ïa kata ka pla khun ka jong ka ban pynmih ïa ka met. So that Jesus can enter this planet through that very body. Ba u Jisu u lah ban wan sha kane ka pyrthei lyngba kata ka met. That's why Jesus is saying, you have prepared a body for me. Dei kane ba u Jisu u ong, me la pynkhreh ïa ka met. Then in verse 6 he says, in burnt offering and sacrifice for sin you have no pleasure. Ïa ki jingainguh thang bad ïa ki jingkñia namar ka pop mem shym la sngewbha. Then I said, Bad hangta nga ong. Then Jesus said, Ynda kumta nga ong. Behold, I have come. Ha khmih nga la wan. In the volumes of the book, Ha ka jingkhylliap ka kitab. It is written of me. La thoh shaphang jong nga. Just to do your will, O God. Ïa ka ban leh, A U Blei, ïa ka mon jong me. You know what Jesus is saying? Phi tip kaei ba u Jisu u ong? Jesus is saying, I also have a book. Ba nga ruh nga don ka kitab. In my book, Ha ka kitab jong nga. My assignments is being inscribed. La thoh ïa ka jingleh ka jong nga baroh. And I have come to fulfill this book. Bad nga nga la wan ban pyndep ïa kata ka kitab. I have come to obey the will and do the will of God the Father. Nga nga wan ïa ka ban leh ïa ka mon ka jong U Kpa. You may say, Pastor, why Jesus needed a book? Phi lah ban ong, Pastor, balei u Jisu u donkam ïa ka kitab? See, everything that has come on this earth in flesh, as human being, they have a book. This is what the word of God says. To tip ïa kane, uwei pa uwei u briew uba wan ban kha ha ka doh ha kane ka pyrthei u don ïa ka kitab, ïa kata ka ktien ka jong U Blei. By one man's sin, Lyngba ka pop jong uwei u briew. The curse of sin came on this earth. Ka jingtim jong ka pop ka wan hiar sha kane ka pyrthei. So Jesus took the form of a man. U Jisu u la shim ïa ka dur ka jong u briew. He was 100% man and 100% God. U la long 100% U Blei bad 100% u briew. And that's why Jesus also had a book of destiny. Dei namar kata u Jisu ruh u don ïa kata ka kitab jong ka lawei. And Jesus said, I have come to fulfill the will of God. Bad u Jisu u ong, nga nga wan wan ban pyndep ïa ka mon ka jong u Kpa. See, your destiny and your future is written in that book. Kynmaw ïa ka lawei ka jong phi la thoh ha kata ka kitab. If you only obey and do the will of God that is written in that book. Lada phi kohnguh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei kaba thoh ha kata ka kitab. As God exalted Jesus above all names. Kumba U Blei u la rah noh ïa u Jisu halor ki kyrteng baroh. God will take you and your family to the place of prominence. Bad U Blei ruh un rah ïa phi bad ka ïing ka jong phi ruh ha kata ka jaka ba shongneh. Hallelujah. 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 I want you to understand this. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane. See, our judgment Ka jingbishar jong ngi. On the day of the Lord. Ha ka sngi jong U Trai. I said, if your names are written in the book of life, Lada ka kyrteng jong phi la thoh ha kitab jong ka jinghim. After that, we have another judgment. Hadien jong kata ngin don pat sa kawei ka jingbishar. We all will be presented near the mercy seat of God. Ba ngin baroh ngin ïeng ha khmat ka khet jingisynei ka jong U Blei. The mercy seat of Christ. Ka khet jingisynei ka jong U Trai. Where God will reward every individual. Haei ba U Trai un ai ïa ka nong ïa iwei pa iwei. See, that judgment will be not on the basis that I did this and I couldn't do that. It will not be on that basis. Bad ha kata ka jingbishar kan ym lah ban long ba nga la leh ïa kane bad nga khlem lah ban leh ïa kane. But that judgment will be on this basis. Hynrei ïa kata ka jingbishar un leh ha kane ka bynta. How much I have fulfilled my book. Ba katno nga la lah ban pyndep ïa ka kitab ka jong nga. God has different plan for every individual seated here. U Blei u don la la ka jong ka jingthmu na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba shong ha kane ka jaka. If I try to accomplish what is written in his book, Lada nga ka kwah ban leh ïa kaei ba la thoh ha ka kitab ka jong ngi. On the day of the Lord or judgment, Ha ka sngi ka jong U Trai, kata ka sngi jong ka jingbishar. I will not be rewarded. Ïa nga un ym ai nong. God will measure me. U Blei un thew ïa nga. How much I have fulfilled my book on that day. Katno ba nga la lah ban pyndep ïa kata ka kitab ka jong nga ha kata ka sngi. So know the areas of your giftings. Dei namar kata to tip ïa kane ka bynta ha jong ka jingim jong phi. Know the areas where you ought to work even in your professional life. To tip ïa kata ka jingtreikam ka jong phi ba kumno ba phi dei ban treikam wat ha ka jingim kaba phi trei. Know your strength and your weakness. To tip ïa ka jinglah bad ïa ka jingbymlah ka jong phi. Don't try to be somebody what you are not. Wat nym kwah ban long kum kiwei kumba phi phim dei ban long. Or else you and I will reach nowhere. Namar lada phi kwah ban leh kumta phin ym poi shaei shaei ruh. This is what the word of the Lord says. Kane ka dei kaei ba ka ktien jong U Trai ka ong. The court was seated. Ka ïing bishar la don. The books were opened. Ba ka kitab la plie. It is important that you and I know what is there in the book. Ba nga bad ma phi ngi donkam ban sngewthuh ba kaei ba la don ha kata ka kitab. But now the question arises, how can we know it? Bad ka mih pat ka jingkylli, kumno ngi lah ban tip ïa kata? Yes, partially many of us we know. Hooid, khyndiat khyndiat eh ngi lah ban tip ïa kata. But majority of the people, we do not know what God holds for our lives. Hynrei kham bun na ngi ngim tip ïa kaei ba U Blei u buh na ka bynta jong ngi. I am gonna tell you tonight, Ha kane ka miet nga kwah ban ong ïa phi. How to discover and find out what God has for your life. Kumno ba phi lah ban sngewthuh ïa kaba U Blei u la buh na ka bynta jong phi. Do you want to know it? Phi kwah ban tip ïa kata? Hallelujah. Hallelujah. It is very important for your victorious life. Kane ka long kaei kaba kongsan ba phin im kum ki nongjop. See, many people, they do not know what God holds for their lives. Ba bun bah ki briew kim tip ïa kaei ba U Blei u la buh na ka bynta jong ki. Because they do not believe. Namar ba kim ngeit. Or they do not know. Ne kim tip. That God has a book for their life. Ba U Blei u don ka kitab na ka bynta jong ki. And God has written his plans for your life. Ba U Blei u la thoh ïa ki jingthmu na ka bynta ka jong phi hangta. And also there are second group of people. Ba ki don pat kiwei pat ki kynhun. They know that God have a plan and have a book for their lives. Ki tip ba U Blei u don ïa ka jingthmu ba u don ka kitab na ka bynta ka jingim jong ki. But the problem is, Hynrei ka jingeh ka don hangne. Their books are closed. Ba ka kitab jong ki la long kaba la tap noh. We saw that in the Bible. Ngi ïohi ïa kata ha ka ktien ka jong U Blei. The court was seated. Katba ki dang ïashong. The books were open. Ha katba ki dang don ha ïing bishar, kitab la plie. Whenever the books will be open, Ba man ka por kitab la plie. God will start working in your life. Ba U Blei un sdang ban treikam ha ka jingim jong phi. But there are times, dear people of God, Hynrei ka don ka por ko ki briew ki jong U Blei. This is a very serious stuff I'm telling you. Kane ka dei kaei kaei kaba donkam bad ba sngewthuh eh. When your book is closed, Bad haba ka kitab ka long ba khang noh. You will experience every doors of blessings for your life closed. Phin ïohi ba kata ki jingkhang jong ka jingkyrkhu la long kiba la khang noh. You know, the prophets also prophesy with an open book. Phi tip wat ïa ki nongïathuhlypa ruh ki ïathuhlypa lyngba ba plie ïa ka kitab. That's the reason. Dei namar kata ka daw. Sometime when prophet comes, Ba teng teng haba ki nongïathuhlypa ki wan. They will prophesy for him, for him, for him, for him, for him, but not for him. Bad ba uta u nongïathuhlypa un ïathuhlypa ïa uta ïathied, namar uta ïathied, namar uta ïathied, namar uta ïathied, hynrei namar uta jong une um ïathuh re. Because the book for this man is closed. Namar ka kitab na ka bynta jong une u briew ka la long noh kaba la khylliap. Because a prophet cannot, he does not prophesy with his own mind and wisdom. Namar u nongïathuhlypa un ym lah ban ïathuhlypa da ka jingstad, da ka jingshemphang ka jong u. A prophet prophesy when the Spirit of God opens the book before him. U nongïathuhlypa u ïathuhlypa dei tang ha kata ka por ba ïa kata ka kitab la plie ha khmat ka jong u. There are many people seated here. Ba bun kiba shong ha kane ka jaka. There were times you used to see dreams and visions. Ka ju don ka por ba phi ju ïohi ïa ki jingïpaw bad ki jingphohsniew. But now the dreams and visions are ceased. Hynrei mynta kata ka jingphohsniew bad ka jingïpaw la khylliap noh. This is the time of reality check. Kane dei ka por ba kane dei ka por jong ka jingïit bniah ïa lade. It is important to check our life, examine our life. Kane dei ka por ba ngin ïa ïit bniah ïa lade. Is the book of my life closed? Hato kita ka kitab na ka bynta ka jingim jong nga ka la long kaba la khylliap? If it is closed, Lada ka la long kaba khylliap, it is very important for us to make sure our books are opened. Ba ngin pynlong ïa kata da kaba thikna ba ka kitab jong ngi kan long noh kaba la plie. It is just like your file in a government office. Ka long thik kum kita ki file kiba don ha ki office sorkar. If your file is piled up somewhere in the corner, Teng teng ki file ki don ba la shah buh noh sha kyndong. You know, all your work is at stake. Kaba mut baroh ka jingtreikam jong phi la pynsangeh. Unless that officer comes and opens that file, Ym da haduh kata ka por ba uta u officer u wan, u plie ïa kata ka kitab. All your work will be at stake. Ba ïa kata ka kam ka jong phi. Likewise, in the kingdom of God, Ka long kumjuh ruh ha ka hima ka jong U Blei. God has a book for your life. U Blei u don ïa ka kitab na ka bynta ka jingim jong phi. But if that book is closed, Bad lada kata ka kitab la long kaba la khylliap, you will not discover God's plan for your life. Phin ym lah ban sngewthuh kaei kaba U Blei u don ïa ka plan na ka bynta ka jingim jong phi. It is important to find out. Dei namar kata kane ka long kaei kaei kaba donkam ba ngin wan. How can we open our books? Kumno ngi lah ban plie ïa ka kitab jong ngi? How can we open our books? Kumno ngi lah ban plie ïa ka kitab jong ngi? I'm going to present three critical issues. Mynta ngan pyni ïa phi lai tylli kiei kiei ki phang kiba kongsan. Or give you three important keys to unlock your books. Ne lai tylli ki shabi ba kumno phi lah ban plie ïa ki kitab jong phi. Let's see Isaiah chapter 29, verses 10 to 13. Ngin ïa peit na ka kitab Isaïah lynnong kaba 29. Listen very carefully. To sngewthuh. This is the first issue and a first key to open your book. Kane ka dei ka shabi kaba nyngkong ba kumno ba phi lah ban plie ïa ka kitab ka jong phi. Isaiah chapter 29, verse 10 to 13. Ka kitab Isaïah lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 13. For the Lord has poured out on you Namar U Trai u la theh halor jong phi the spirit of deep sleep ïa ka mynsiem ka jingïohthiah ngai. And has closed your eyes, namely the prophets. Bad u la pynkhap rip ïa ki khmat jong phi, ki nongïathuhlypa. He has covered your heads, namely the seers. Ïa ki rangbah jong phi ruh ha ka jingïohi u la tap. You know what God is saying? Phi tip kaei ba U Blei u ong? The Bible says God is saying that I have closed the eyes of the prophets. U Blei u ong ba nga la pynkhap rip noh ïa ki khmat jong ki nongïathuhlypa. I have covered the heads of the seers. Nga la tap noh ïa kita ka khlieh jong kita ki nongïathuhlypa. Now they have no revelation. Mynta kim don kano kano ka jingïpaw. Now they cannot see. Mynta kim lah ban ïohi. Then a man told a man, "Read this book." Bad la ong ïa uta u briew, to pule ïa kine ki ktien ha kane ka kitab. And that book was sealed, Bible says in verse 11. Bad u ong ba ïa kita ki kitab la pyndait laha. And that literate man said, Bad uta u riewstad u ong, "I cannot read this book because my book is closed." Bad uta u riewstad u ong, nga ngam lah ban pule ïa kane ka kitab namar kane ka kitab la khylliap noh. "My book is closed," he said. U ong ba namar ba kane ka kitab la pyndait laha. Then the angel again asked to another man, illiterate man. He said, "Read out what is there in the book." Bad u la leit pat sha uwei pat u briew bym nang mastad, u ong, to pule ïa kaei ba thoh ha ka kitab. And that illiterate man said, Bad uta u briew u bym nang mastad u ong, "I am illiterate, I do not know what is in the book." Nga nga long u briew bym nang mastad, dei nangta ngam tip kaei ba la thoh ha ka kitab. So there are two types of people. Ki don ar jait ki briew. One who do not understand the things of the Spirit of God. Kita ki bym sngewthuh ïa kaei kaba kynja mynsiem ka jong U Blei. They do not understand the spiritual things. They are illiterate. Kim tip ei ei shaphang kaba kynja mynsiem, ki long kiba bieit haba kynja mynsiem. But there are born again children of God. Hynrei ki don pat kita ki khun kiba la la kha pat ki jong U Blei. Though they are literate, but unfortunately, their books are closed. Wat lada ba ki long kiba tip hynrei namar ïa kata ka kitab la pynlait. Now we got to find out what is the reason why the books are closed. Bad mynta ngi hap ban wad ka daw balei ïa kata ka kitab la pyndait lah. The answer is found in verse 13. Hynrei ka jubab pynshem ha ka dkhot kaba 13. The Lord said, U Blei u ong, the book is closed because ka kitab la pyndait lah namar my people, ki briew ki jong nga, they only praise me with their mouths. Ki shu ïaroh ïa nga tang da ka rmiang shyntur. They say wonderful things about me with their lips. Ki ong kiei kiei kiba bha na ka shyntur ka jong ki. But their hearts are miles away from me. Hynrei ka dohnud ka jong ki ka jngai na nga. You know what does that mean? Kaei ka mut ïa kata? God is saying, U Blei u ong, God is saying, my people are not worshipping me truly. Ba ki briew jong nga kim mane ïa nga ha ka jingshisha. My people are into false worship. Ki briew jong nga ki mane thala ïa nga. I have come to tell you tonight, Nga kwah hangne ban ïathuh ïa phi. Be very serious for the things of God. To long phi kiba peit ngor bha ha kaba ïadei bad U Blei. You know, the things of God are not a program. Kaei kaei kaba ngi leh na U Blei kam dei ka program. Things of God is not performances. Kam dei ka jingpyni. God is looking for a genuine heart. Hynrei U Blei u ïit ïa ka dohnud kaba shisha. God is looking for a heart U Blei u ïit ïa kata ka dohnud that is soaked up with the worship. Kiba la ngam bad kiba long shisha sha. God said, because you are not worshipping from your heart, Namar ba mem mane ïa nga da ka dohnud baroh. Things that you are doing for the kingdom of God is not genuine. Kata kiei kiei baroh ba me leh na ka hima jong. That is the reason. Dei namar kane ka daw. Your book is closed. Ka kitab jong me la pyndait lah. I'm not saying, the Bible is saying this. Ngam ong ïa kane ba ka Baibl ka ong. I always tell the people of my church, Ban ka por nga ju ong ïa ki bangeit hapoh ka balang ka jong nga. It doesn't matter how long you pray. Kam myntoi ei lada katno slem ba phi duwai. But what matters, Hynrei kaba kham how seriously you pray. Kat da ka dohnud kaba kumno ba phi duwai. It doesn't matter how long you have a family prayer. Katno ba phi duwai jrong ha ka longïing ka jong phi. But it does matter even if you have a family prayer of half an hour or 15 minutes, you should be involved into it with undivided and undividedly. Hynrei to tip ïa kane lada phi duwai 15 minit ne shiteng kynta ha ka longïing jong phi da ka dohnud kaba shisha, kata ka long ba la kyrkhu. The true worship will open doors for your life. Ka jingmane kaba shisha kan plie ïa ki jingkhang namar jingim jong phi. The key to open the closed book of your life Ka shabi ban plie ïa kita ki kitab kiba la pyndait lah jong ka jingim jong phi. Is the true worship. Kata ka dei ka jingduwai kaba shisha. You know, many times we experience that. Bad bun sien ngi ïoh shem ïa kata. When we are soaked up in the worship, Haba ngi long kiba la dap noh. Come back to God in true worship. Wan phai biang sha U Blei ha ka jingmane kaba shisha. When the timing of the Lord Bad ha ka por ka jong U Trai. Will open the books. Ha ka por jong U Trai un plie noh ïa kata ka kitab ba la pyndait lah. Bible says in Revelation chapter 22 verse 10. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kitab Jingpynpaw lynnong ba 22 dkhot ba 10. And the angel said to John, Ba u angel u la ong ha u Ïoannis. Do not seal the word of prophecy. Wat ym pyndait lah ïa ka ktien jong ka jingïathuhlypa. Do not seal the word of prophecy of this book. Wat ym pyndait lah ïa kine ki ktien jong kane ka jingïathuhlypa. For the time is at hand. Namar kane ka por ka dei mynta. So what the angel is saying, Kaei kaba u angel u ong hangne. Do not seal this book. Wat ym pyndait lah ïa kane ka kitab. Because this is the time and season for this book to be opened. Namar kane dei ka por ban plie ïa kane ka kitab. See, there are many people seated here. Bun bah ki briew kiba shong ha kane ka jaka. You are genuinely searching God. Phi shisha phi wad ïa U Blei. You are genuinely serving God. Phi shisha phi shakri ïa U Blei. But still you are going through problems in life. Hynrei wat katta ruh phi ïaid lang bad ki jingeh ha ki jingim. You see as though all the doors are closed. Phi ïohi kumba ka jingkhang baroh la khang. You feel as though your prayers are unanswered. Ba phi ïohi baroh ka jingduwai jong phi ka long noh ba khlem jubab. But I have come to challenge you this evening. Hynrei ha kane ka sngi nga wan ban pynshlur ïa phi. Don't let not your heart be worried tonight. Wat ym ai ba ka dohnud jong phi kan sngew khuslai ha kane ka miet. It is because the season has not come. Ba ban ong ba kata ka aïom ka ban shu wan. And I urge and request you. Ba nga kwah ruh ban ïa pynsngewthuh ïa phi kane kawei. Keep on holding on to the Lord. To ïai neh bad U Trai. Wait upon God for His timing. Ap ïa ka por ka jong U Blei. For your season is coming. Na ka bynta ka aïom ka jong phi ka la jan wan. Your season is coming in Jesus' name. Ka aïom ka jong phi ka la jan wan ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Things are gonna change and shift in your life in Jesus' name. Kan don ka jingkyntiew bad ka jingpynkylla ha ka jingim ka jong phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Your season is about to change. Ka aïom ka jong phi ka la dei ka por jong ka jingkylla. Just worship God. Sdang ban mane ïa U Blei. Hold on to Jesus. Bat skhem ïa U Jisu. Work for His kingdom. Trei na ka bynta ka hima ka jong u. March forward. Ïaid shakhmat. Because the time is coming. Namar ka por ka la wan. Season would be changed for your life. Ka aïom ka sa kylla noh na ka jingim jong phi. See, the time is coming, my dear people of God. Ka por ka jong phi ka dang wan, ko ki briew ki jong U Blei. Whatever you are supposed to do, ïa kaei kaei ba phi dei ban leh, keep doing it. Ïai leh ïa kata. Your season is gonna change. Ka aïom ka jong phi kan sa kylla. Let me conclude and finish it soon. Mynta ngin ïa pynkut noh ïa kane. The third thing. Ka bynta kaba lai. The third reason or third keys to open the closed book. Ka shabi kaba lai ban plie ïa kata ka kitab ba la pynlait laha. You know, Revelation chapter 5, verses 1 through 5. Kitab Jingpynpaw lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. And now John is seeing a vision. Ba u Ïoannis u ïohi ïa ka jingïohi. He said, in the vision of heaven, and I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll written inside and back, sealed with seven seals. Bad nga la ïohi ha ka kti kamon jong uta uba shong halor kata ka khet ïa ka kitab ïa kiba la thoh shapoh bad shalor, ïa kaba la pyndait laha da ki hynñiew ki jingpyndait. He saw, in a very simplified way, he saw the scroll being sealed, the books were closed. U ïohi ïa ka kitab ba la shah pyndait laha. And verse 4 Bible says, Ka dkhot kaba 4 ka Bible ka ong, So John wept. Nga te nga la ïam. And he said, "Who would open this book?" Naba ym shym la shem ïano ïano ruh uba bit ban plie ïa kata ka kitab. Because no one was worthy to open that closed book. Ym shym la shem ïano ïano ban plie ïa kata ka kitab. And John was weeping and weeping and weeping. U Ïoannis u ïam bad u ïam bad u ïam. And then the angel of the Lord said, Bad hangta u angel jong U Blei u ong, He said, "Do not weep." U ong, wat nym ïam. There is only one who is worthy to open this seal. Ha khmih, don tang uwei uba lah ban plie ïa kane ka jingpyndait. Only one is worthy to open this seal. Don tang uwei uba lah ban pyllait, uba lah ban plie ïa kane ka jingpyndait. See, he is the Lion of the tribe of Judah. U long u sing jong u Judah. His name is Jesus. Ba ka kyrteng jong u long u Jisu. His name is Jesus. Ka kyrteng jong u long u Jisu. No one can open closed book. Ym don mano mano ba lah ban plie ïa kata ka kitab ba la pyndait laha. Only Jesus can open. Hynrei tang u Jisu. The context of this writing is this. Ka jingïathuh ha kane ka jingthoh ka ong, In the last days there were judgment to be poured down on this earth. Ba ha ka sngi kaba khatduh ïa ka jingbishar yn dei ban theh noh ha kane ka pyrthei. And John is saying, Bad u Ïoannis u ong, God, Blei, whatever you have written in the spirit realm, it has to come to pass in the natural realm. Ïa kaei kaei ba me la thoh ha kaba kynja mynsiem, to ka dei ban wan pat ha kaba It will come to pass. Because it is written in the book of heaven. Namar la thoh ïa kata ha kitab ha bneng. But John is saying, Hynrei u Ïoannis u ong, how could that closed book be opened? Kumno ïa ka kitab ba la pyndait laha lah ban plie? It will only be opened Kata ka lah ban plie tang lada with the tears of intercession, Ka dang ba ka jingduwai connected with the finished work of the cross. Ban pynsngewthuh ïa kata ka jingpyndep jong kata ka kam hapoh ka diengphna. Hallelujah. Hallelujah. Many of your books might be closed tonight. Lah ba bun na phi ka kitab jong phi ka long kaba la shah pyndait laha. You are praying for a change in your husband's life. Phi duwai ïa ka jingkylla na ka bynta u kurim jong phi. You are praying since long for a change in your children's life. Phi duwai ïa ka jingpynkylla na ka bynta ki khun jong phi. Nothing is happening. Kaei kaei kam jia. Everything seems to be closed. Baroh long kumba la pyndait laha. But God has a great plan. Hynrei U Blei u don ïa ka jingthmu kaba khraw. He not only want to save you, but he also want to save your whole family. Um dei tang ba u kwah ban pynim ïa phi, hynrei u kwah pynim ïa ka longïing ka jong phi. God has a plan for your life today. U Blei u don ïa ka jingthmu na ka bynta ka jingim jong phi. You might be sick and wounded tonight. Lah ba phi shong hangne da ka jingpang, da ka jingsngewsarong. But his plan is your healing tonight. Hynrei hangne ka miet, ka plan ka jong U Blei ka dei ban pynkhiah ïa phi. His plan is to change your destiny. Ka jingthmu ka jong u ka dei ban pynkylla ïa ka lawei ka jong phi. His plan is to take you to the prominence place that he has made for your life. Bad ban rah ïa phi sha kata ka jaka kaba la pynkhreh, sha kata ka jaka kaba skhem na ka bynta ka jong phi. But purposely he's taking you through thicks and thins of life. Hynrei da ka jingtip hi u ïalam ïa phi na sharum bad shaneng, na ki kynriang, na ki lynti jong kiba eh keiñ. One thing God wants from you. Kawei ba U Blei u kwah na phi. A complete submission. Ka jingaiti lut. I have come to challenge you. Nga kane ka sngi nga wan ban pynshlur ïa phi. I have come to challenge you, dear brothers and sisters. Nga wan ban pynshlur ïa phi ko ki briew ki jong U Blei. Come back to God. Wan phai sha U Blei.